Parlo, kumto kumangilo ki video tiba nagaliang jong u ba GR story tela London u la le ba no senyang le ban yaram shaki ba jong kari kasi ba jantia tingi singo don bok mat ngi singo komen sha ba don komuni u riurang ba u ba len yalade ba yaram khamtam e ye ki duk ki sup ki rangli ki jupi Henry ngi la yo penban ya ki jing shim kabu jong ki influencer lene kita ki youtuber ha kaba ki la shina ye ki video ki jong ki badu ki labu ya ka thumbnails ha kata karukom kaba i tenat bat sngo tenat hiru wat utrai bade ba JR storyteller London ha kaba ula sngo si jur mau bat ka tim ko jong ula sngo si ha ka jing sha kumbai la panshai i klemut ban le halor kani ki jingle jong kini ki briu ban china la ne ban edit ya ki video Henry da ke jing perkhat sani ke jong ki yong ba lada ngim ong la ne ngim penshai halor kani ki pai ba kin sa sha ya lamba kla namar ngi ha kani ya thumbnails ha kani ka video kabade jong crowd music studio agba ulishna ngamtip way arngot laingot Intention rang Henry Lashina ya ka thumbnails ha ka kerteng jong u Konrad sangma ba JR story teller London dengan su pen pau hang ne naglem jong aru ngang di youtuber ni de ngas ngosi ban ngam yaro ya kani kerkom edit jong kini gibriu hoi ha kani ka protei media kamtame ha kini gi singi bobun kini ki AI apps nila ban shina kumno nila ban teres kumno Henry no pi ban shim ya kani ka sinjam ka babakla ngam sngo dei ban ong ba hoit kan long ka ba shisha Henry kani ka dei ke jingle ka babakla jong ki youtubers oi wala da pi kwa ban yo shibun ki views play ban shina ya ki contents la ne ban shina ya ki thumbnails ban ya lambakla la ne ban punjab rom la ne ban pensosi ya ki try kabom la ban pedia lane penshai ki padba ka jing thmu jung pi ba pi shina ya kani ka thumbnails hoi ngitip hidon ki guidelines na ka youtube ba ladang ishna thumbnails ka ba long attractive ya ki viewers kan kamyo views nre ban shina ban pen ya ka long renyang la ya kata ka burom ka ijot jong ubriu minum laban kan kamtam iba JR storyteller London lele ide ibriu ba jai ba im ha ka jing im ka besida ibom don ha kono kaliang politik soin itip ba we brew ka we brew ka bladon kat pras nem jrong ni don kam ya ka politics klem ka politics kalong leno ke jing im jungi ni la set kala yalong yala ka jong ka ri pat ka chat bandu nakata ka daw ni don ka hok bangin jit economic mat ni don hok bangin it ya kono kaliang handre ban nagleng chungang nong yepi ba ini ba JR storyteller London i klempen pau ba shano ino shano imno lani shano i kersan shano im kersan ya kata ngintip hende gede setang maihi bala banrai ya kata wala kataru nginum kenya kata hende wat num penjak brum da kabashna ya gani na mario lese im kersan lani i kersan palaru hende kapisa pada ngongi pi wat mangarung ada tip tikna ba ka ka ba ilej ban yarap shai ki baduk besuk ka ka ba ilej yarap shai ki lanon ka debe ka pisa jonga jong ki pai pa ki viewers wala da pimpe ru yo lese tangna ka jing itu khana pidon ka men sim sngolam sngosenei pila no la kano itai sitangka si naya si pia si po arpo kata kala biang yanga ba pi bengin yarap ki long yang di baduk nuksa hangka channel jong i JR storyteller don la don menta dagi riu nyau lak len ki viewers la poi kum tahi tang ha ka shisni di ladangi su donation lening ngi no senyak tang mar sitang karu kapsa kala poi kata kap na madu kata bengin ai ita isi tangka ngambong ka bubun re tang si tangka kalau bayang yang abade ti bengin ai na ko benta jong tegi padu ki bade ki paradok prasnan jong andre shwa bangan penkut ngan ong epi ki ba JR storyteller London
kani ke ba ngaru ngala dep shnai ki video halor ka reaction ye ki video ki jongpi ndri nga klemut da gumno ndri nga shukwa ban penshai shu sha ki parado prasnam halor ki te ki video halor ki te ki jingde ki jongpi ndri sha ki ne ki bashim ko bu ban shina lane ban edit ya ki jingrwai lane ban shina ban edit ye ki thumbnails ban penjaburom lane ban shu penbit ya ki pajba khnang bikin page ya ke video ke jongpi kapom la ban pedang namar kate ka pisa klem ai upanrat lagi di jing ai ke jing no senyang hi jong pajba di tangkatahi ke jing pensyai na geleng jong nga nong hla dei shibot